ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kenyasngi hadirin buwui kena skol ula klat no jangan JNV mau pelang nak ada jeng syabat boarding elektrik kikimi kpa jangan kena skol mentaka sngi ka elektrik unai lar da kuwe ka sur kala wa baden pen kenria no ya ka principal bat baronra da kuwe ka bala menteri ka jing bha bi jing shka ki kena ya ka ni ka jing lang jangan kikimi kpa jangan kena skol JNV mau pelang East Khasi Hill District la pen long mentaka sngi ka elektrik unai lar ajar phosa hodor bar hall mission compound bat ha ka ni ka jing lang kla tha da committee ben pe ya ka jing bha jing met jangan skol ba kum ju ru jangan kena kinongket kam jangan committee bla sha jer ikin thop yu ba minister ksan la ku chairman ba kong kelinda kharsati ku general secretary habakran chikla pathai ku bor ni malawai ka jingalang uba minister ksan la ulo ma ka jingalang kla ra bandawa penkenria no ek principal changa school ba thong no da ku we ka bla ban trai na ka benta jing chinga ji ki na school ya kini ka jingalang menta ka sngi lai tarik unai bokra arfu sau bakhat ya kini ka jingalang tanga iba minister kesana kumu konvenar. Baro kikmi kikpa kilewan hakani kejingalang. But kiraya keren ru sapang kani kejingja kebadan hagate ke school JNB Moplang. Buana kikmi kikpa kidap da kejing sengu diau kejing sengu si na kebenta kejing klat yung una thania sotul bopule ha ka class 11 but kibabun kiraya penpau ba Kim Don Sio kejing sania ya katei ke principal Kaniram Sharma ke badan hantai mentah bad ki kuat bayaka ya gaban penkenria no kenang ba ni ada ki wipat ki principal ki bala ban trai amta kejing bha kejing ya yong ki khna school kejing singai kejing ki kene kejing ja kami hang tei ba kham kong san ka dei ba principal kamdon kejing kit kli ya kala ka jong ka kam ka bagala bat kat kumba labu ya ka ba ka dei ban trai hang tei ngiyo I ba kejing dei ka jong ka ba ki khana school ro kamdon nangta khamtam kamdon ru ka jengkit khali na ka benta ka biet ka biang ka siong ka sa jong ki khana wala ki khana gila lai ban ot ki jeng ki jong ki kene ka principal kam ju pudiang sedia badena kata kadau bawal ada kalaj ke shot ada ki wayar ki dan pedang ke jeng mai ki khana ru kam salia kam don ke jeng kli na kata kadau kini kijing jabaro akiwan ngiyo iru wat habau ni khana radu ela kajong kijing yem nyingi don ke PGC meeting kata ka parents teacher committee hak bala yalam damak ka kum ke principal yang ke school nrayangi ki member balapha daki kimi ki kpa banginya don rangkat batka kino kijing don kam wat hadu kat kani kijing jaru ka klam khot yangi hadu mentang sengi bangin yo ya kijing ya selok lang kala syu sengap nojar abaro syu katu gipor ada don ini kijing jaru ibariaru kelalum kloi ya ka PTC meeting ngiyo bania syong bania mir jingmot kumno ban penbet penbiang ban penbha ban bandai ki badon kam
namta ke jing yang jong ke school rek ba phla kalong wat haba uneu khana ula du ka jong ka men sembro rek ka ne ka principal ya ke PGC meeting ha ka klam khot adu mentaru wat kane kala penpangnut yang ki member ki balajit ki kmi ki pa bangin mi khmat sekane ke komiti badai na kata kadau ba menta ka sngi ngi lalu mi kane ke jinyalang khnang ba ngile ai na ka benta jing yang jing kana pi ka jing mot jong kane ka PGC meeting kalong ba niat relang baka principal baka school bakino hikai ki mentala da ka don kanu ka jing ang dei de ban khot ye kane ka PGC meeting bangin ye syong ban ye perkhat ayu bangi de ban la de kane ngi judan hi ki por ki pamben siwa ki principal ki pamben siwa ki juk khot hi berapa badan kanu ka jing ke bagi akan du ha ka dai bagi kena ne ha kanu ka benta ki jing duna ka jing de jong ka syong ka sa jong ki kena nadong hi ba kino ki jing ki ba ka school ni ka principal kini ka school dia kendu tinggi jukhot ken ka PTC meeting bane kren halor ini kam na kaliang ka jong ahi unong ya lamo presiden jong kene ka kenwan mapen pau ye ka jing sengau ngo bakra mak benta jong ki bagila sim khya ye kene ka kam ban chmi ye ka jing rong jong ka school ban pen pau ye ka jing bagi khana ki kendu bat kham tamru ki media belale hi dala de ban ring dor ki jing jabar khaj ke badan hamte i pen pau ka jing ngau ngo bakrau hadu kata bat ngi kerpat ki bakin ai ka jing trelang naga benta kumdu ban pelong pan ya kata ka JNB ka ba biet ka ba biang bat ka ban rong ru ka jing mentoi naga benta ka lawai jong ki khun ki ti ki jong na kaliang yung kumkin nomi khman ki blok per permo ki badan ha PTC de ha tu ka sngi tang huja ka ni ka jingjang ila leju chatesha JNB nang tu ngelawan ru saying jong u pania kendu ki kmi ki kpa pada ka sngi le antep ru na kaliang jong hi ngela ai la ka jong ka jing pen pau jong ka klong ka kendalan skai ngela ya kren hang tu ai ka kubar sebelum ke na ka penta ka tu kalong yang tu di menta ka singiru na kaliang jong ki parents ki pelewan mehne ka ni ka nyalang ila pelong ka jing sengap jar ar minit kum ka jing penpau ka ka jing sengup tiau ka jing sengulem ke nya ka tu kalong yang ila pelong ka jing ya yang kenja kum tu ar minit bad hadin nang tu ila lumru yau senyang ban ai kum ka jing penpau kecing sengulan mi atu ayu ne lum kendiat kan bang yala sanai ngin nei ai menta ka singi ngin nei ai no te kira kenturu na kaliang jong ki parents ba kani ka komiti kan butin ru ki kam ki basa ya ki ba dai ban pendap ha ke jing dai ban ketika sekolah te oi kala khot hi te henrai ka ba ni pelapan kalong bayar kan ni kejing jakin bentar kam pelum kot. Mi katu tengi laju yo sengeu hi nak te nak hoi ka ju ya thoro iki jing be kendu kadon kum katu ka ba itu ki sisar ne ke itu ba sai te ba ken ya sum ki khna sisar ka hoi kadon ka jing kum tu te ki ya thu hangi ka jing helang tengi pat kum ki member mo ngisim ka jing kli namta ka jing bagi kana markate ke mo plang ka de ke jaka ka bakriat ba ilum da kapisa ila da kamdan ka ni ka sisar bakin sum ka potlang ki khna ki kriat palate te naga ta ka dau haba ko ya thu ki jing wat lada nakaliang jong ka sarkar kamput la re ban pedio e gitu ngi ju penmi bisa te nakaliang jong ikum ki member bat hadin nangila penmi tu ka bisa ngi athet itu kijing dan kampat ni simpat lagi kami pa dalalong ke parents meeting. Entah. Itu dan ni kijing trelang. Keba kani ke komiti kan trekam nang ni syahman kalong na ke benta pan tho iki pan ai kijing kerpat iki bor ki bahajrong. Bahajrong du jong ka JNB. Wakin pen state ya kijing tre.
Nama lalap dagi media, lalap ru dagi wei dagi beladai ben pe jantai, ba ka kalai, kamtam kalai, kalong kejima ka bakrau gi kena la dagi ben santai. De kakam ka bakong sana Ahmad yung kalong bayak ini artri, dai ban tri state, ban pendep loy. Kenang bagi kena kinyo ban late no antai, ban yo iya ka jing pulih ke jongki. Namar kumba kalong mentah, ki kena lasu mi sendat. Ngimtip lanu ke sekolah kan long ban pulih, kanu ke jingtip sang kan ngim don. Al mi ka gradan apa deng jong ke jing lengo ke bakrawan bar ki ko jingki ladu ke jing pulih. Tena kaliang kini ke komiti ke jongi. Gini lek kat bala ban butin hakipor ki bajrong. Bakin pendep kamploi ya ka kamtam baya kalai. Bagi kena jongi kinyo, ik banai pai kloi sia kijing pulih ke jongi. Tena kaliang jonga te hoat ni dan I siu arngut ba la lijon nang te na tu klasik mata la song kelas 9. Ti usia ya tu kana kin mo ya kacing yasam kacing alap jong ki kena school bat ki principal ke baki yo baki dan hang school. Temen swa dangdon ki wei pat ki principal na ki degi senrang. Ti kini ki principal ki bade ki senrang kila bantakil ya ka problem jong ka school. Ada kini ki kena school ki lai ban ya complain ba do lene ba do kalait lene ba ka cingbam cingdi kambiang nang ta bakim bang ti kum ta terter kini ki nakaliang u principal bade senrang man swa ulong attention ni ki kena ta solve ri kita problem. Ti naduk bawan pa kini ka principal ke bat Mike ako kini ka Madam Nilam Sharma naduk senam last year arcar pulai imat amakla ti ki kun changaru ki saya thu ba nakpor por ki kena school ki lale yathu ya ka lethu ya utu house master nomor hak tu ki cakasa ki kena serang judan warden tiket kung cintip chonga dan warden tang hapo hostel ki kentai tiket ki warden ki ya syong lang ki ya pensengai lang begitu ki kena kentai basa hostel tiket bah kan hostel basa ki senrang pat dan warden hadu mentaro te badan yang tu babi pej yang ketuka hostel di tang house master bad hak cukup por udai uno hikai school hi te kataru de kawai ke problem te kila complain ba kidan ki kena ki umbala ju syabat ka like untuk lakan jat ka like untuk ada kata poka biar ka bat like nang tahu ni usainar kita chan bat like kita ter ki saya tho ka ni kata te la ya tho itu house master beri kai ti tu pula ti ulai on am on ti ya ta te tang ba mu tu la cuba bi kena bala complain ke principal te kan ke principal pat kam le ai kan ti kata kawai ti nak ta sa kawai pat kani ke principal ka bamdan ka cing map ka cing susun ai ki kena school ki jongi nomor kum ka cing long kena ki don ka cing bakla kendet nusoj mensuaru katia ka sanudwon kitang subakla tang bari dulu kamcu sim ya ki kena school kum lag di jongki kun mereka ai punishment mereka ai suspension nang ta ka ai leave untuk ki habban lej ban wan saying ki hablot pisa baik kali kamtam le ka to ka monolit festival barang sudap ja ada blong hang tipo lau kentang hang tu po moklang ti gacing put cing tem ka ba la su pen ba su bang la su ayu la sawa kilom kiwa kitam tu kan tu po skole kalong persya ba ti nak la su kwa ba balik cakataka balik pek makin patip kataka khasi culture kataka monel festival ka balong kumno tisu tiki kwa i banlek nreki nakalang ka principal ka klem simkiai kata ki klem yalam tiki don ki kena jungi pat ki bakwa banlek kan te kala ate action ke ikna oke nak lang chingi ni parang i manjur hi bagi kon chingi ki bakla titong ila hon ni kata ten raiman tapan kerja pat komne pat i kon chingi nak lang juga principal baka klem cu sa score ka ching complaint ki kena ti ngalej ya terus ngin kong school bon magi kena ki ya ong bangil asabat laj man kapor ti ko umru kam ju biang ti ka cingcha chung tu kena ang tei jurong ru nakada bom dan situ sa ka building basama o tu lain na sa tu ka ka building tu ka badan te kadon ka cing short chung ka koren chung ka laj ti kena kila ya le ka ban pelaj ten re ka cing kelumar ba pli ki kena mo te hapadang ka laj ka ba sir ka cing laj boarding ka ba ka cing lik le si ka dini pa ye ti kimna syu ki kena ban yaram ti kum ta terter la jano ka basni wi ti ki kena ro ki sa ado mentar ki long ki irte nomor ba ki kamdam ki badan lang ato kapor
Di sekawai pat nak kaliang jonga comparens sekawai pat nga up ngapej mo kung ngarong adai PTC balaje de kikmik pa ngipej kan nyilek ya terus ba pendep ya kecing ontep ya Nathaniel te nakaliang jonga principal ka klem wan tang ban ai ka condolence message ro ka klem pha te nang takidon ki staff ki bakwa banwan ro kam pelaj te makaro kam wan hira hadu ka singi ba ontep te kata kadau king ka penlong yingi parents ban kani te kala mlong shu ban shuya ngap kumne ngi haban ni kenduk nok tang para parents kan ban ba kani ka principal hi ka kan dai ban mi no nang te na po chienwi nuan no da kini ki principal sinrang ki bala ban manage ki bala ban control ya kene ka school ki bala ban penyai nanti na ban ta ka ching song suk ngan chugi khun ki chungi na mar ka school kam dei ka school chongno ka dei ka school chugi pai ba ka school chong ka baka sarkar kala le subun kala le bahai ngi chuka is ka sil district ke bagi khun chungi ki balong well talented ki layo ban rung hang te bat ka don ka future ko babana mata chungi ka bright future mar ka central school temo di kala kami peri ki kai bat ka embos di kumta kan ba kanang ba kan wanra e ka ching song ngan ka ching suk man sim chungi kena school na do 6 hado 12 bat kum chuk ki mi ki paru ki bat don kun hang te ti nakaliang jonga hi ngas ngoba nakaliang kini ki bor ba de kmi na do ka human rights commission na do DC na do ministry of education na do kini ki human resources na po Delhi nang ta na do ki principal education joka state nang ta chief secretary ru mo le singi ngem la ban le kmi iwi biwai le kila dai ban shimkhia ban take action word ikani ba kin pentrace state word ya ka ban pen repair no iki pipeline ki bahe ki baret ka kamera ka bacet ka bapai ka pain khana berkhai ban penbiang ko ka wa na dong sedang bat ka bam ka di kam dei ka ba long torti ka ching ka bam ka di ka dei ban long nutritious ka dei ban long ka batai ba biang ki vitamin si ki khna ta ki dei ban don ru da ki wardan ki ban long paralok bat ki khna school ki ban ya consult bat ki khna school kham tam ki khna sirang ki bom dan mantamo ki shong bai kum to tambat ki no hikai ki bom de ki warden ki house master ti ngikwa kan baka nakaliang jong government central government of India baka state government kini trilang kin warna no da principal batmai te baka namar ka online class hi ka long ka bombiang bombet ke ferry bat baki kena kin don face to face bat kino hikai ka classroom ko jongki te kenang bakin yo ka marks ka ba ha anda la dap ya ka 12 te ngikwa ka ngi nakaliang jongi kum ki parents ngi penpau ba nakilang badi kmi baru khot nai up kan bangin daling mi situ mo te kin ya tray kin ya kam ka baki dei ban tray kan te bat kham tam ki nakaliang chong ka andru ki ba dei ban pe ban kmi la da dei ban kam no e principal hap kam ni nakaliang chong nga so ban ong kum ta kan te re nakaliang pat chungi tingi pen pau kita hi ba kum ki parents te ngi ado lo ka chisha nya gila duk lo kecing sana ya kenika principal te ila kwa behi ban yo be debat mai ya ketika sekolah bat sakawai ru ngim kwa ban delay kenika kam banda ong up report kata bahap dang late inquiry kumta dang hap kumta ni kwa baka ta ka kes kana ya ji kat ke badai te ke badai ba file manu ri kata ka madya ringi pat kong ki parents te ngikar pari badikmi baka sekolah kanang penbahan won ya ke repair na ro sitong bat kan long song ngan song sok bat ban marna no kam kloy principal na do RO na do regional office ro badai pe ya kene ka GNV school ma plang chungi